na ka kitab u Isaya nang yathu lupa. Kalenong kawasan bukra kat khot ka ba iwei hadu khandai. Tu kerkat kat ba phila wat tingkai. Tu penjam ya kasur kat keturai. Tu penbana ha ki pa jonga ya ki kam tam sneng jungki. Ha ki ba hayeng hasem ujakam ya ki pap jungki. Kile menwat ya nga man la kasni. Bat ki kwa bantip ya ki lenti jonga. Lakum ka jaj ben riau ka bakwa le hok e. Bat ka bam julandet ya ka an ublay jungki. Ki pa na nga ki an bishar bahong. Ki juong hana ki kwa banwan hajan ublay. Banlay niya sya jingin. Lada pimju salia ya ka. Banlay niya len ladi. Lada pim ken snap satya. Hapet hagas ni sya jingin. Piwat ya ke jing mentoy. Bat pile tok met ya ki nong trey jong pi baro. Hakmi pi sya jingin. Tang ban ya mai ban ya syo. Bat ban ya kura briung. Da ka kti da ka jong pi. Kajing sya jingit kabakum kani menta kasmi. Kanom penpoi beneng ya kasur jong pi. Dai kum kani kajat jing sya jingit mo bangamon. Kum kani kasmi le pensitom baki brio kira khe. Hatu dai da kabapendam ya laga kli kum ukha. Badak batia halor kajan berni ba Berdpei. Hatu pin khot jing sya jingit ya kum kani. Pin khot kasmi ba utrai ukdiang sngubha. Hatu om day penban da ka bakum kani ka jing sya jingit ka bangamon. Ban lao no ya ki kendri bam hong. Ban loj no ya ki sai khum lengkor. Bat ban ai lai luoj ya ki ba sya ban beng. Bat ban kedia ya ki lengkor baro. Hatu kam day da ka ba ai jing bam lem ya ubat ngan. Da ka bayalam ya urai tong baklem yeng shayeng la jong. Da ka ba penkop ya ubriyo uba piyo i ba uling khoy. Bat klem da lekyar na upara jan. Ti hang ta ka jing syai jong pi kan sa phalang kom badang step ngam. Bat ka jinmong jong pi kan sa kwat khala khala. Ka hok jong pi kan yat hakmat. Bat na dien kan buat ka burom utrai. Kom ta hakhot utrai unsa jubam. Haperta bat unsa thi. Ngadon hangni. Lada phim le bom hok shu. Phim kan no sniu. Bat phim tra sang shu. Kaktien jong utrai. Kasam basan puway. Ya kada nuwod kabas ngusi pat ngawren. Ablay menom kentay. To isin ay nga ablay. Katkum kajing e isin ay jong me. Katkum kajing sbun bakraw jong me. To pendam no e kajing le palat jonga. To sai par ya nga na kajing boman jonga. To pen khot ya nga na kapop jonga. Ya kadok nuot kabas ngausi bat bas ngaurin ablay menom kentay. Kajing le palat jonga shisha ngatip iki. Kapop jonga kaya don tengkreng khmat jonga persya yami marway ngalale pom ya ka e kabas niu khmat jome ngalale ya ka donut kabas ngusi bat bas nguren ablay menom kentay namar ha ka jingknya mems ngobha ka jingknya thang nanga kanam penhun yami ka jingknya jonga haublay kamen sim kabas ngusi ya kadonut kabas ngusi bat bas nguren ablay menom kentang ya kadonut kabas ngusi bat bas nguren ablay menom kentang. Ka Jingpule ni ka gospel bakhuay ket kumu Matthias. Kalenong ka bakhandai kat khat khat saw khat san. Degi sinran Yohanes Baptist kilawan chau Jesu ban kali. Balay shamangi bat ki Pharisi ni sha jinget but sian.
Henry kisan ranjo me kem charging it satya. Ujisu ula jubam. Pikmi lenti baki bala shawer shaka jingkawai poi kapoi ban. Kinle snow si kat ba unong let gurim udang dan batki. Dan lei ru eam. Henry kan poi kapur habaya unong let gurim en shim no anaki. Hakata kasmite kin sa sha jing in. Ka gospel jong try.